try sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong jisu ha gani ga video ngan duai na kam ta kini ki basa ram bat kumju ru na kam ta kini bashim ram bat ki bashim kliang ki pakwa ban bam ya kapisa ka jong ki brio dengan bo e ke jing duai ke bakerpang nam ta kini te don pat ki bom kwa ban bam tang ba kim pat yo ban ai te ubleun yo ban kur khui ki bakin la pat ban siu te ki don pat kini ki ba ki don hi tang ba ki benut te ban ai ki kwa ban bam te kamlong ke badai namar ba ki sa jinjar ki sa kordet sa hiar sa ka rai bi ha ka peteng ben riu ru ka peteng ben riu jong ki ru kan long ba ka ba khwan man toy ka ba mi ko hok ka jong ki wei te ni le lang ban ye du wai la dan manu ki ba jus ngo tanat ba ban du wai ya side ru pila ba ni shim ben talang bat nga namar ba la da bun ki nong du wai ne em kamot ngiyo ju bab kloy ken te namar la danga ngalong kum ni mentaru de badan badwai manu na kan ta junga men chua namar ba hakapor ka bala let no ki snem ki bang ngadang khna jing seng rungam ju let bible ru ju puli ublei ru tip to ble bolong kum no siu trai let sa jan let chang ka sha klau poi sugar fling poi shno namar bam pat itu yo trai ring nge don ki badwai na kan ta junga banga salong pat ka kristan ka basisya ka bom dai ratang kristan ngalong kristan basisya nganut bangan sakhiru ya kata ba nga e chisya yo jisu ngam syakri arsabre bat kini ki dawai ki bangi penmi ru ki dai kini ki bakersyane kani ka ministry ka ba ublei hi ula ai ba nganam pan khia yanu pat ong to ya thep shibun cha ka jing ai ngo lane bangan ong e phi ki nong pa youtube shim uni o google pay jonga sa thep pisa hang ne bangan yo ban sio bai i nong duai lane bangan ong bangan la pendep no ketika yeng jing duai lane bangan ong ban le yarap ya ki paduk em ngam kwa bangan le komta ngam kwa bangan ban khia ya no yo no ru kinong pa youtube ki jonga ki baju kersyan ya kaniga ministry da ka ba phi yai pet ya kanika channel da ka ba phi thiet i ki tu ki sapon sai khamat ki ba pha ki dawai nyu le ki e ka to hi ka de ka jing kersyan ka jong phi ya kanika ministry na mar ka de ka to hi ka ba ngatre kanika kam takadang ju pelai na ko ka por ba ki brew ki nyu i kanika channel kini ki dawai na ma ki dawai ki long ki ba tei kim don jing ta e ru em te kini ki ba phi ru phi mentoy kani ka ministry ru ka mentoy te na mar ngai ka ji im la jong le ngan chui thu hok ngam tip e shu na do na khle ha do hak jat ngam don jing tip shu te la da nga jinjar manga te kamot uble jonga ru u jinjar te la da nga suk manga uble ru suk na mar bale ba ngam don e shu haladi ya ka ji im jonga par ro ngala dep ai lu tha u hanga don shu ka e ru bat ngam jude re ka briu ka ba kwan pisana ki briu te ubleu ai nga kini ki sap bat ngaju advertise ru bale ba ki briu kin yo i da kalong ka jing kerkhu ba kalong ka jing mentoy ki krim ki barem ya ta ki badan jing ta ti kan ni pat kam don jing ta kam don ni air te long ka bsm te bat ki arab shisha kini ki dawai ki jongi te ka dawai mi snyu ka dawai panja nyu le te bat dang don ru hi ki jai dawai ki ba kham shimpor ban khia tingin yai sha kan ki ba phi haban up de ki snem te waju kerki re te phim don kam ba phin ong haban ya rap sha kan ka ministry yai kong reality han re ka ba phi penan kam ki ne ki dawai ki jongi ka tahi ka de ka ba phila asha kam ko jong uble un kur khu ye phi ki ba penan kam ki ne ki dawai baro ki bangi penmi wat nom shep tieng kam don jing ta e ru em rekan long pen ban ka jing kur khu phi namar banga yo ban dwai kerpang na ka ta ka jong phi man la ka sngi te ye ki mat jing dwai phla ban pha ha po inbox la ne ha po whatsapp ni ju dwai kerpang na ta ka jong phi baro te tu ngi le lang jing dwai ini dwai na tu ka masin na du ka donut hallelujah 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 au ble ba e chunga wan man ai ngu e me ble pa chungi pa hapning namar me long ble ba ha palat ken ko pa ba e chunga ra shisha atra ka shakri ka jom me ka long be kumni kumbang long atra ka amdan ka jing thok amdan ka jing shukor amdan ka jing le man le amdan atra ka kanu atra ka nan ka ban chu pu sharai la de ken ko pa ba e chunga mi thu kham ha atra
atrai kra na la ka jong ka khet me khmi atrai kra me kham itho ma me ban ya ngaru atrai kra dala de yala de ngam la shuban itho han re me itho ya ka don ka jonga atrai kra don ayu ha ka don ka jonga don ayu ha ka jingmut ka jonga don ayu atrai kra ha ka ban sawan ka jonga atrai kra me tep kham pha kan ka pa be e chunga na mar ka tang shuban man IT no yala ka jong ka jim ha ki ti ki ba khoi ka jong me atrai kra bat shua bangan duwai na ka ba kini ki pre paro ki ba saram bat kiba shimram kiba shimkal yang atrai kra ngawan man IT shuai la di atrai kra yo badon ka bam khoi hanga to men pen khoi atrai kra ngalong tang ka breong ngarap tan ki jingduna atrai kanan henry da ka mon sngo pha atrai kra mi tho yenga bangam jule ka ek atrai kra ka ban pen sngo si ya me da ka bang tip da ka bang le khnang ken ko pa ba e chunga henry yo bangra le ek ba pen sngo si ya me ha ka jing bam tip to men sa yang ra ka snam ka ba khoi ka ban bor ka jong me atrai kra bangan long ka ba khoi ka ba bet ban yang khmat chome ba jing duwa ki jonga paro kin long ka ba kios ta khmat chome kum ka jing kenya ka pa em kan ko pa ba e chunga wan ban doi krapang na mata kini ki batap ram kan ko pa ba e chunga don chipon ki brio ki batap ram atrai kra bat don ki ba penyap no yala de kan ko pa ba e chunga kan news ka ba menden kadang yu iken ko pa ba e chunga hoi la kim de na ka jat ban rio ko chongi atrai kra han re ka don ka jing kta e ka don no ka chonga atrai kna na mar ba ki don kini ki brio atrai kra ha ba kim la shuban siwi ka ram ka sha ki penyap no yala de penyap e ka lok penyap e ki khon kan ko pa ba e chunga ka long ka ek bas ngau si sat na mar kata atrai kra mi tho ya ka shakri ka jom me atrai kra bangam ju pendik iki brio atrai kra ki ba shim kliang atrai kra na ka shakri ka jom me menchuba ka por ka bangam pat shna yang atrai kra nga ju ai kliang ki brio atrai kra menta lai ken ko pa ba e chunga mi tho mi i nga bangam dan i ai ken ko pa ba e chunga tang man pendap ik te yeng ru atrai kra nga syukurmen hame ken ko pa ba e chunga han re ha ki por ki bangam pat snai ke te yeng ki bon ki wan pan kliang nang ne ken ko pa ba e chunga bangala ai atrai kra ba ki don ki bele men thi atrai kra ki bom su nyau ken ko pa ba e chunga ki don pat les atrai kra kim la atrai kra ba ken siu na mar ba kim pat yo ken ko pa ba e chunga ngim yo i pa ka jing syam ka jong ki na mar ka tangam kwa bangan be ram atrai kra yo ngalong kanong pan khia ken ko pa ba e chunga ya ki ken ko pa ba e chunga han re ki no gi brio atrai kra ki ba shim ram ki ba shim kal yang atrai kra la da ki don ni ka donut ka ba shisha ba ken siu ngaduai to play kala kalanti atrai kra to men sneng persya ino bam do ka jing pang ka jing hitam ka nong pan ha ka long yeng ken ko pa ba e chunga ba ai ken nang atrai kra pin cheu ban ken cheu ya ka pisa ka jong ki atrai kra ba ken ba malu mala atrai kra ken cheu ken nang ai no khande khande ka pisa jong ki wai ken ko pa ba e chunga bala da ki don ya ka donut ba ken siu atrai kra nga tip ba ki la ba ken ko pa ba e chunga kumta ngaduai ken ko pa ba e chunga ken ki bro paro ki batap ram atrai kra men kur khui ki la da ka donut ka jong ki ka khoi men kur khui ki bala da ka donut jong ki ka jabo atrai kra kam kwa ban siu atrai kra ngaduai to bo ha ki ya ka donut jong ka jing kla ka bamot atrai kra ba ken bo e ka thong ken ko pa ba e chunga ba ken la ban siu ka ram ka sha atrai kra ba ken long shu ki nong shim ram la ne ki nong pan kaliang han re ki long ki nong ai kaliang ken ko pa ba e chunga ngaduai ken ko pa e chunga shimti kini ki khon ke jong me paro ba ka me ka mensim baro ka ba kwa pan bam e ban bam sap paro ngada dumok ngada tek ngada khom kerteng ka khoi ke jong jisuk panana sudah ngadwai atrai kna ba baro ki ba shimpi sakal yang nang no atrai ken siu no atrai kna na mar don bon ki ba foni nga kong snga wa dwai ki don ki ki ba shim ka pisa atrai ki ba shim ya ka pisa ka jonga han re menta danga pan kim ashu han re ngingem tep ken ko pa e chunga ngim la ban kran sni wiki na mar e ba tep yo ki kwa e ban siu han re kim don harai don par ki baton ru ki kwa ban pam e ya ki ba kum kita atrai kra to pen kendo ma me pa ka don no ka jong ki ba kinam dan ye ka don no ban pam e ban pam sap na mar ka bam pong ka ap i ki preu ki ba kwa ban pam e ya ka spa ka phau ka hak ka jong ki wai ken ko pa e chunga bangat wai na ka bata ki ne ki brio ki ba ai kam atrai kra ki ba ajing tre atrai kra ban tre kam yeng atrai kra ki don atrai kra ki long yeng ki bele ben le kho ken ko pa e chunga ngai man sneng e ki ru ken ko pa e chunga ba kinom le ben le kho e ki nong tre pat ngai ki nong tre ru kinom le man atrai kna e ki ne ki nong ai kam namar teng teng la da yo ki trai ki ba pha ki ni nong trai ki le man bala da yo ki trai ki basneu ki nong trai ki ya pen jam namar kata ai pa kanam dan kum kata trai kra han re kan dan ke jing tho lang kan ko pa e chunga namar uber reus pa udan kam ya ubam reus pa ba ubam reus pa udan kam ya uber reus pa namar kata to ai begini sngo tho i wei kan ko pa e chunga khlem da dan kono ka jing ya le arsap kan ko pa e chunga kono ka jing shukor kan ko pa e chunga han re ka jing tali lang ka wei ka jing sngo tho ka wei ka jing ya
it mar kaliang ka jing buram mar kaliang ken ko pa be e chunga au ble be e chunga to ngopai ka jing duai ka shakri ka jong me to men sha skor ken ko pa be e chunga kor khu gini ki bru paro ki bada ram atrai kra to men kor khu atrai kra kumju ya ngaru atrai kra pelai na karam ka sha atrai kra ka bangadang deban pendap e ka jaka shati po omnyo kwan ken ko pa be e chunga da ka bor ka jonga nganam na ban siu atrai kra re ma me ken ko pa be e chunga melong ka bor chunga melong ste chunga melong ka spa chunga melong ka kut bas kem chunga atrai kra melong ka buram ka jonga melong ka suk ching sok ka jonga melong ka jing men ka jonga ngashu e no ha ki ti ki ba khoi ki jong me ken ko pa be e chunga to men singo pa ka jing duai ka shakri ka jong me yo lo me ka buram baro khoi pan kerten ka ba khoi tam ka jong me jisu panana sura haleluya amen amen tu ble ka jing suk nyo man kor khoi philang baro yaro itra